Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Wanphranglang Khongmalai, bad nga shong nga sah ha ka shnong Mawshun kaba don hapoh ka Pynursla constituency. Kumta nga ai khublei ïa i Bah P S Lyngdoh iba la ai ïa ngi kane ka lad ba ngin pyni ïa la ki jong ki sap ha kane ka Rynsan Ïatainia. Bad kumta ka phang kaba ngin ïatai ka long, hato kham lah ba ngin kha khun shibun shibun lane ngin kha khun khyndiat? Ha ka jingsngew ka jong nga, nga kyrshan ban kha khun shibun shibun ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka don katto katne ki points ki ban kyrshan ba dang donkam ban kha khun shibun shibun ha kane ka jaitbynriew ba rit ba jong ngi. Ka points ba nyngkong ka long, baroh kiba wan long briew sha kane ka pyrthei ki don ïa ka bynta kaba khraw kaba U Blei u la buh kyrpang ba kin noh synñiang lane kin contribute ha ka imlang ka sahlang bad khamtam ban kyntiew ïa ka jaitbynriew jong ngi ha baroh ki jait kam kiba ki trei. Kumta nga kyrpad ïa kito ki longkmie ki longkpa, khamtam kito kiba don hapdeng ka met kaba shait ba khlaiñ, bad kumjuh ruh kiba biang ha ka ïoh ka kot, ba phin sngewbha ban kha khun shibun shibun, namar ngi dang donkam shibun ki IAS, ki IFS, ki IPS bad ki scientist kiba tbit, kiban ïarap ïa ngi, khamtam ka jaitbynriew, kiban noh synñiang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngin kiew ha ki liang baroh, bad khamtam ruh ba ngin rah ïa ka nam bad ka burom jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi ha kane ka ri bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Kumba ka long ba uwei na ki rangbah uba la noh synñiang shibun ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ita i dei i Professor G G Swell. Une u rangbah u la long ruh u MP barim jong ka Lok Sabha, ba kumjuh ruh u Deputy Speaker jong ka Lok Sabha. Ha ka por ba u long u MP, une u rangbah u la noh synñiang shibun ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba khamtam ïa ka jylla ka jong ngi da kaba u wanrah ïa ka skulbah kaba ngi tip paidbah kum ka skulbah NEHU, kaba long ka jingmyntoi haduh kine ki sngi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba kumjuh ruh ïa ka jylla hi baroh kawei. Bad kumjuh ruh une u rangbah u la long ruh u ambassador jong ka ri India sha kiwei pat ki ri. Katno ka long ka jingkmen, katno ka long ka jingsngewsarong ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ba ki la pynmih ïa ba kum une u rangbah. Kumjuh points kaba ar ka long, kan pynkiew ïa ka ïoh ka kot. Khnang ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka jaitbynriew ka jong ngi, donkam ban kha khun shibun shibun, namar ba ngin lah ban kyntiew ïa baroh ki jait business ba la seng da ki paradoh parasnam jong ka jaitbynriew. Kat nang bun ki paradoh snam, kata nang bun ki customer. Bad kumta ka demand ruh kan bun bha, lada ngi seng ïa kino kino ki business ban kyntiew ïa la ki jong ki paradoh ki parasnam. Kumta kat nang bun ki paradoh ki parasnam kiba la nang kiew ha ka ïoh ka kot, ka jaitbynriew jong ngi kan khlaiñ bad ka lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat, khlem da hap ban ap beit ïa ka central government lane ka sorkar kmie ban bei pisa ïa ki jingdonkam ki jong ngi kum ki skul, ki hospitals bad kiwei kiwei ki jingdonkam kiba man la ka sngi. Lada ki bun ki nongrep ha kane ka jylla ka jong ngi, ki lah ban pynmih shibun ki marbam ki mardih ban pyndap bam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Points kaba lai ka long, ka jinghiar ha ka jingbun paid kan buh jingma ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Katkum ka census jong u snem 2011, ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi, ngi don tang kumba 14,11,775 ngut. Bad ka jingbun briew ha Meghalaya ka long 38,16,000 ngut. Bad na kine 8,21,026 ngut ki dei na ka jaitbynriew Garo. Ka jingdon ki mynder na kiwei pat ki jylla bad kiwei pat ki ri ka long kumba 15,83,199 ngut. Hato ngin dang shngaiñ? Ki don haduh katne naduh u 2011, mynta u 2024. Nai ïakheiñ shuh ïa ka jingbun paid jong kine ki poi ei bad ki poi wir. Ka long kaba ma shisha. Ïoh ngi shah pynlong tang kum ki nongtong um lane tang kum ki nongthoh ding jongno jongno ha kawei ka sngi. Ta wat ha ki ri kum ka USA bad ki ri Europe kum ka France, ka Germany, ka United Kingdom bad kiwei kiwei, ki la sheptieng bha ïa ka jingnang roi jong kine ki poi ei bad ki poi wir, ha kaba ki trai shnong, ki trai ri, ki trai muluk ki duna bha ban kha khun. Hynrei kine ki poi ei ki poi wir kiba shu wan rung tuh ki la nang roi bad nang bun kum ki pyrjong. Kine ki wan ban kha khun shibun shibun ha kine ki ri. Bad katkum ka data ba la pynmih ha u 2019 haduh u 2021, ka kham bun ka jingpynkulmar bad ki kam sniew ba la leh da kine ki poi wir bad ki poi ei ha kine ki ri, ban ïa ki trai ri ki trai muluk. Bun na ki research scholar ha kine ki ri, khamtam ki trai ri ki trai muluk, ki sheptieng ïoh shah knieh noh ka riti ka dustur, ka rukom im jong ki, ka rukom bam bad kiwei kiwei. Bad khamtam ka kam ka jam ha ka ri ka jong ki, ha kine ki poi ei bad ha kine ki poi wir. Ka suk ka saiñ ruh ka la nang hiar bha ha kine ki ri, kum ka ri Sweden bad Denmark ba long mynshuwa ka ri kaba suk ba saiñ. Hynrei naduh ba wan ki poi ei na ka ri Iraq, Syria bad Palestine, naduh u snem 2000 haduh 2024, ka la shong syier bha bad ki trai ri trai muluk ki tang shu bakla ban kren lane ban leh ei ei. La thikna beit ba kine ki poi ei bad kine ki poi wir kin sa pynthei bom, lane kin sa dung da ki tari, lane kin sa pynïap bad kin sa khrai khlieh ïa ki trai ri trai muluk. Bad katno ka long kaba ima shisha ha kine ki ri kiba mynta. Namar kumba ki ong ha kane ka ri ka don kawei ka theory kiba ka ong kata ka Great Replacement Theory, kaba la roi palat ki poi ei bad duna kata ka jingkha khun jong ki trai ri trai muluk. Kane kan buh jingeh shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ruh, lada ngim kyndit bynriew, lada ngi kum ka jaitbynriew jong ngi, ngi duna ka jingkha khun. Kaba saw ka long ka jinghiar ka ïoh khun ka ktah ïa ka jaitbynriew. Kumba long ka ri Italy, mynta kane ka ri ka hiar bha ha ka jingïoh khun ki trai ri ki trai muluk. Bad katkum ka data jong u snem 2023 ba ki la pynmih, ki shem ba ha ka lai bnai ym don ba kha khyllung ha ka ri Italy baroh kawei. Katba ka jingbun jong ki briew ba la palat ïa ka 65 snem ka long kumba 24%, bad kane ka number na ka 24% ruh ka la nang kiew nang kiew. Ka jingbun briew kumta, kumba ki samla rangbah kiba dang biang ka snem ban trei, ki hap ban siew khajna ban kyrshan ïa kumba 70% ka pension jong kine ki riewtymmen ki bym lah shuh ban trei. Kumta kane ka ri ka hiar bha, ka ïoh ka kot bad ka dap ram bha namar ba duna palat kiba kha khyllung. Kumjuh ruh ka ri Japan ka shem jingeh bha namar ba duna palat kiba kha khun bad kha khyllung. Kumta ka sorkar ka pynshlur ïa ki, ïa la ki jong ki briew ban kha khyllung da kaba ka siew lut ïa ka jingdonkam jong kine ki khyllung naduh ki dang rit. Bad kumjuh ruh ka ai ka jaka shong ka jaka sah bad ka jaka ïa ki kmie ki kpa kiba lah ban kha khyllung ha ka ri ka jong ki. Kumta ka donkam ïa ngi ki jaitbynriew ka Hynñiewtrep ba ngi ngin kha khun shibun shibun khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew kan roi ha kiba bun ki liang. Khublei shibun, khublei, un kyrkhu ïa phi.